Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu Khrist. To ngin leit ban puson na ka ktien ka jong U Blei. Bad mynta ka sngi ngin ïa peit na ka kitab Salm ka lynnong kaba 37, ka dkhot kaba 11. Ka kyntien kaba ong, hynrei kiba lui lui kin ïoh kynti ïa ka ri, bad kin pynsngewbha ïa lade ha ka jingkyrhai ka jingsuk. Ka Baibl ka ïathuh ba kiba lui lui kin ïoh kynti ïa ka ri. Kane ka kyntien lui lui ka thew ruh na ka bynta ka jinglong jingim kaba jemnud, kaba khuid, kaba sngur. U Jisu Khrist u ong ïa kane kajuh ka kyntien ha ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 5. Suk kiba jemnud, naba kin ïa ïoh ïa ka khyndew. Ngi don ha kane ka pyrthei tang shipor. Hynrei wat la haba ngi don ha kane ka pyrthei tang shipor, U Blei u la kular ïa ka jingkyrkhu kiba bun, ka jingkyrkhu kaba ngin ym lah shuh ban ñiew ha ka jingim. Hynrei bun bun sien ngim ïaid da ka lynti ka jong U Blei ba ngin ïoh ïa ka jingkyrkhu. Bun bun sien ki briew ki ïaid da ka lynti ka jong u Soitan, ka lynti jong ka jingleh jubor, ka lynti jong ka jingïashun, ka jingïabishni, ka jingïania, bad ka jingïaleh iwei iwei. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ong ba kiba lui lui kin ïoh kynti ïa ka ri. Lada ngi kwah ba ngin ïaid ha ka nongrim jong ka ktien ka jong U Blei, ngi donkam ban kynmaw ba U Blei u hikai ïa ngi ba ngin long kiba jemnud, ngin long kiba sngewrit, ba ngin shaniah ha U Blei. Namar U Blei u long ma u ka tyllong jong ka jingkyrkhu. Bad haba U Blei u kyrkhu, ngim donkam ïa ka ban ïaksaid, ngim donkam ban ïaleh jubor, ngi donkam tang ïa ka ban ainguh. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ïa u Joshua, sha kano kano ka kjat kaba me me ïoh, kata ka jaka kan dei ka jingïoh kynti jong me. U Blei u ai ïa ka jaka na ka bynta jong u Abraham. U Blei u ai ïa ka jaka na ka bynta u Joshua. U Blei u ai ka jaka na ka bynta ki khun ka jong u, kiba shaniah bad kiba ngeit ruh ha ka jingkyrkhu ka jong u. Te ha kane ka sngi kaba mynta, kaba nyngkong eh lyngba kane ka jingpuson, to ngin long ki briew kiba jemnud, ki briew kiba lui lui, ki briew kiba sngewrit ban ïaid ha ka lynti ruh ka jong U Blei, khnang ba U Blei un ïoh ïa ka lad ban kyrkhu ïa ka jingim ka jong ngi. Bad nangta ngi donkam ruh ban pynsngewbha ïa lade ha U Trai, khnang ba kata ka jingkyrhai ka jingsuk ka jong u kan ïoh ban shlei, kan ïoh ban synshar, kan ïoh ban ïalam, kan ïoh ban don bad ban dap ha ka jingim ka jong ngi. Te ha kane ka sngi kaba mynta, ngi ainguh ïa U Blei na ka bynta kane ka ktien ka jong U Trai. Ba lada phi kwah ban ïoh ïa ka jingkyrkhu, wat nym ïaid da ka lynti jong ka pyrthei, wat nym ïaid da ka lynti ka jong u Soitan. Ka lynti ka jong u Soitan ka lah ban long kaba lyngkot, kabym donkam ban ïaishah lane ban ïai ap. Hynrei ka long pat kaba ïalam sha ka jingjot bad ka jingsniew kaba kham khraw palat ban ïa kaei kaba ngi ïohi. Ha kane ka sngi kaba mynta, ai ba kane ka ktien ka jong U Blei kan pynkynmaw ïa ngi ba lada ngi ïaid ha ka lynti ka jong U Blei, U Blei hi un long ma u uban ïaleh ïa ka thma na ka bynta jong ngi, uban ai ruh ïa kata ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong ngi. Te to U Blei ha kane ka sngi un ïoh kynti ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi. Bad to ai ba ka jingim ka jong ngi kan long kaba la plie ïa kata ka jingkyrkhu kaba kyrpang kaba U Blei u tyngkai kyrpang na ka bynta jong ngi. Tang kawei ngi donkam ban kynmaw, ïaid ha ka jinghikai jong ka ktien ka jong U Blei. Ym ha ka jinghikai ka jong u Soitan lane ka jinghikai jong kane ka pyrthei. To U Blei ka jingsuk un long ryngkat bad phi ha kane ka sngi baroh kawei. Bad wat nym klet, U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.